Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam jong ka Education Cell ka Khasi Students Union haga santri gubunay naiwing arajar arpuway kilalet ban yakendo yaki bor badai pet jong ka Directorate of Educational Research and Training hadin baka seng kalayo ujor baki don ki breu ki bakam yaladi kum ki dongtre jong ka DERT ki bala dawa da ka pisa ban penpas yaki baya kunya ka examen Megalia Teachers Eligibility Test kabala long ha ubunay risau mentau snam arajar arpuway. Haga jingya keren bat kilat pathai khubor uskretri jongka Education Cell usamla Shining Star kharbi keo ula ong baka seng ka dap daga jing lingo halor gani ka jing sha dawa pisa jongki nong yakon yika examen MTET ula ong ru banaka liang jong Deputy Director ka DERT uba EB Lartang ula pentip baka Directorate kamshim la shong klikti satya bat tang shuyo ujor halor gani ka jing jia marmar la muduru dege ejahar shaki pulit bakin penlong yika jing tokit ka bania bat ban yo kem ni ki breu ki badan kti hagani ka kam syukor ka jingon kenduk jong ka seng mentasngi ani ka dai hadin ba ni lingba ki lingba ki FR ni kilat pakai kubor ban lingba ki social media ban lingba ka jingpun jong ki katu ka ningut ki kandidat ki bayu kun ya ka exam MTET ha klai terik ba ka don ka jingpun lingba ki indrutuli ki nomor pun ki ba pun ya ki kandidat ki ba dawa ya ka dawa pisa nagi ra ki ba pas si ka exam nagaliang gi kum kaseng mata sngi layo ban keren badu deputy director nagaliang jong deputy director ulong ba ye kini ka kam nagaliang jong ka department ru kadap daga jing sengulungo ka bakrau ka ba ka ni ka wanjia baki da pencai baki ong ru ba nagaliang department kam nu kata ka let's say ba kamdon kam nu kata ka jing kitli ka be dai ba kini kam nagaliang gi kum kaseng ni sutu pat ba kani ka jingjia Habis day bat kini ka exam MTET kapal long ha ka kandai terik jong benai Oktober ka se kalong ba wanra pat ya ka jinggili ke babun ya kinong song jong sonong mekalia ba hatu kani ke department ka bangitip ba ya kini gijai exam ka jing sya ngitip ba kalong very confidential hari ke jing lengo pat ya ka seng kalong ba kuno ki betagi biru ke babun pat ya ki katu kan ingut ki kandidat kiyo pat ya ka personal information ki te ka jing yo jong ki ya ka personal information ki kawalan rapat ya ka sembah ka jing violate ya ka privacy jong kiman lagi kandidat buat kunta nagaliang jingi kum keseng isngau ban semlap ba ka don hi tarai ga jing fail nagaliang jong ka department habai dai bat kini ka bakini ka kam te kini ka jing thut hakini ka kam ha habai dai ba ka exam MTET kam dai to ka sing ka kong drengi hakini snem ba lek ro ka jing leak jong ki paper pat mata ka wan dia sa kum ni te nagaliang jingi kum keseng isngau ban bu daga jing dase ka jing maham ya di department bat ya ka sarkar hi pada ka sarkar gadon kiti banek ini kam ka ban chim ya jing kle rel da ka sarkar ka pencai bat ka pentip ba kamdon kanung ka jingit kle ai banek kam dari ka ban chim bat ya jing kle ban pencai kini ki breu ki wa phone ya ki man lagi kidiet ba ki dei ban yo kem ban kaliang jongi ngi ba kaliang ka seng ngi ba ka department oi kala file ya ka FAR men ka singin kong ngi kerpat ya minister ba dipet ya ka home bat kaju ko por badai pe ru ya ka education department ba nun budin ya kini ka kam bat wa nun ra ha jing sai jong ki kandidat bat jong kinong sonong jong kirim jong ka state ka jongi nda nagaliang jongi ha badai ba ni ka kam hinem song klikti kini artilis ni sa kindu ya minister badai pe ya ka politi ba kaju por ru ya minister badai pe ya ka home ba dai ban budin ni ka kam bat badai ban yo kem ni ki breu amara bunsi ngi ba sin badan nun ka jing jia la se ka kanun ka kam se ka bajia ko state ada lek daki sembahlang dan ada lek di ki kunhun ai bak sarkar yo kem tulai ba dengan kermen ba manta kasin ro nakaliang sarkar kadi ban yo kem ngini ki breu ki ba perunkan ngini ki phone number ba kawan rapat ya gejing sungan dan gejing syania ya ke sarkar ba gejing syania hi ya kan di department leng bau deputy director ki ong ba nakaliang gajukiru ki dap da gajing lengo la semo ya gajing jia dan gajing pun dan kita ki breu ka to kan ni ka to kan ngut ki kandidat dan kali yang zungkiru haru menta ki ong nyemla ban ai kan ka jing pencai ya ki ong kali yang zungki ki la sim ka step wan kong ta ka baki lek file ya ka FAR nakali yang gajing yu kerpat ya di direktor jong ni department ba kamdai ban syukut ne ban syu hunno tamal file ya ka FAR ndai ba lengba kani ka FAR bagi file ka dei wonra ya gajing sya bat ya ka hok jong ki kandidat